Uba Winston Tony Lingdo, Chief Executive Member Jonka Khasi Hills Autonomous District Council, Hakajuk Kapor, Upadeiru MDC Jonka Nongthamai Constituency, Ulapan Pau Kajing Sngokmen Hadin Balalapno Yaka Banjanai Khaleb na Umpling, Hapadeng Kamet Kabakot Kabakya. Habakren Shakilat Pathai Kubor minta kesengi ke khatlai terik urisau arajar arpusan ulaong ba kalong kabasngok kemen namar kumbalong kaja hakini kisngi kita yau balalet no ladalap yaki khalung khana kilap bet hab dien ba kilayap hanre hakani ke kentipat yakani ke khana shim laja ai kabasniu ula ai khuble yaki nong shongshnong ki balashim kya banyami patba ban penlong yakani ke jingyawat tang mariatep yakani ke jingja kani ke khana Ulakan tu yaki nong shongshnong ki kemi ki kpa bakin pet bhai yalaki khun da kabasneng bat kraw yaki. So, kumbak latip ni nadu menen hi kini jinja kalaja tampade semungu shikade ublei namar ba long klai gidi jinja kibala arti ki kes pono ra mo kamshem shu ya long ka mesin jong ki kunu beja mo long ka la sidu ande ha kini kinti ka mamanta pade nga ai ngo ublei pre namar ba ini na ba long ni po ublei ila wan phai suk shiliyen ai kublei ru khantam ki nong pnya chnong nong ba chnong sket chnong ba paro khantam ki pai ba amar ba masinte ba la ja ka ni jinja menin ila ya wan angni ha bo ka ni sa jong ni ba ila mobilize ya kata ka jing wa keleng ba ngai kublei khantam ya paro ki nong ba chnong sikili ki thai paro amar kumba kitep hi menit masin tep ba kala ja ka ni ki rong ba chnong ki nong song chnong ki la ya mobilize ya kata ka jing wa jong i kamdan chu munu busong thai kani ka peli sha kata ka jing ka mesin bijing teli lang ka jongi bat ka mesin bijing songkhia le ekran ai bat bahiyang kalong kumong tai dan idon hayen manta i biang in dalile i dang dan hapeng ka shop lesi ngayo ban kren ni pa bahiyang basem manta ki haban le for police station that I report yang ka jing hajar katung ke jingong ke jongki bila yami mentan la elect station matati kumba fitip hi nga nut ban ong bang ni kum kinong song snong nya ban long tiba pikir tiba adkat mo kamram kikni kikpa kadang kham khia shishu menta di nakalian junga kumu CM kum MDC jong kadang thumairu na banjur ya kini kikpa ba kinong adkar mo kini ya kini sneng nya krawi kikun dikti jongki but ngasung thu ui kamre ka kam ka besok andai akum kani ka por ka pamenta ka pangya kendu begini gijinge dai sam ni pa bahaya ni bahasem banyo bante na kam ni kam di muslim nang ni syahmat ba biya banakran belki na iba in the long Maria namar ba lesi kung mo mantan lesi dang dan hapring ka shop lesi jing kendet rumo but bahin basem hidan ayo kan mi pa mi jung shu ai ngo ben kaslong nokta namar ba kumbak la ket ni menit apapor ka pakila syam ni nadu ka medical kini hetai ka ladap dot ko pai di kamdan ni ka ba khanga ani ka basongsi ni ai ngo shi ka dai lei ba tabe mo mong mene ki pai ba nong song snong ki bala shim kya shisha aka alor kani ga jinja jini na mene ta hadu inda wan pha shili ye ja hatna kompla na ai kata tingam lapat yo ka details namar pamantan ngamut ban kren ki haban lek no sport police station kini sia kini ki kindiat sini sa yo ban tip ya ka ai ka ba ja shisha di sakweru jingketu ke jonga kalomba ni kisnong khantam gini ba marjan no kompling kan nora ban kiwi ru ba ai kublish ka dei kirong ba snong mutla kitya adu beja to jinja ki hep baret pro arngot bat adu menen ru ni sha ba nong kit kam snong la wan chakmat la len yeladi bat la ai ka tiga yang tiga man ku ki kuno ban yo kan te la kam banganget skem ru nang ni chakmat ini yo ban shong lang bat baro kinong kit kam snong kumlu bang ini yo banya peliu jumut banya tek lakam ni kejing sniu ba ja nak oi ko por kam tam sigini ki caka ki dong ki thain ki jungi bo jong ka an ti ki ong bet ba kidang investigate kadang ya investigation te ha por hakum kedi ka por tak kadang ya investigation te ngang num la ban ong ai amar ai ya ka an ba kan le ka don kam ban le